Hero TRAI U JISU ti hakini ka pon iklip mat ti niwan ba kumno ban yalap ipi ng ba kaktin ka jong play ti kam tam ai ki bio sngew ki ba ngap ng ba kaktin ka jong play ti pin parkhat ba pin pusan hi mapi ti ba kumno ba pin le ba kumno ru pin bot ringin namla ban pin bor yeno ringin hab yalap ba kat kum kaktin ka jong play ti hakini ka por ngakwa ban kren chapang ka jingpynbaptis hari ka jingpynbaptis kawan na kaktin grek baptis ka jing sha ka mut baptisu kaktin grek kumut ban pengam ni ban wi haom ti kumta kini ka por ti ka long ba kumno bingin snowtu iya kini ka jingpynbaptis namar ka jingpynbaptis ting kalal don ka hala ka jong ka jing pher ba ka jingpynyat la ka jong ti kumta hot ka jing sha ban snowtu iya kaktin jong blai kam dai ka ba suk yangi hari ka long ka ba sham jing e hatu kata bingin sutu shai lembai ka ni kaktin ka jong blai ti kumta wei ong na kumwei wei ong kumwei wei no ngalap ong na kumwei wei no ngalap ong na kumwei ti kumta ka don la ka jong kata ka jing snowtu lembai ka ni kaktin ka jong blai ti kumta ka ni ka por ngan shi tu bai ngan pule bai ya ka e ka ba kaktin jong blai ka kran nga shisha nga penbaptis yepi da ka ya ka ben kala ka bamut nrei uta ba wana din jong ulong ba kham krau bo renga ba kham kam dei yanga ban ra watang ye ki juti jong uta ken un penbaptis yepi da men sem ba khoj ba da ka ding tikum ta ke ni ka tin jong blai na Matthias lai ka nong na ka ba khat we ti philios ngeu ke e ka ba ngal pule ba deng jong phi tikum ta Yohanes ula penbaptis ye ki briu hakawa Jordan ti hakata ka por ula yalap ye ka tin ka jong blai bat kita ke bakal ka bamut ba ula penbaptis ye ki ti da ka reu ong ba na din jonga pat un sawan pat uta ba penbaptis ye phi da ka ding ba dau men sim ba khoi ka ba dei utrai jong U JISU KHRIST ti hakata ka por hi ba JISU ulawan dengan pulih nak bakat lai un bagum ta JISU ulawan na Galilea shawa Jordan hau Yohanes ban yo penbaptis da Henry Yohanes ula khangi da ong ngadon kam wan penbaptis yang adami te mewan pemban hanga JISU te ula yatu bar ula ong hau to sha menta na ba kum ne ken kalong kabadai yangi ban pendap ya ka hok bar anagum ta ula sha yu tingis ngutu angne ka tin yong blai kala kran ba Yohanes kata kapor ke bau JISU ulawan hu rei Yohanes ula kentai ong nganamla ban penbaptis danga yame ten rei JISU ong hangne ong baga deyengi bawai ban pendap ya ka hok baro te onda kumta Yohanes ula penbaptis ya JISU kabakan rei JISU te onda la penbaptis ula kiuno kumne na ka hakmi ru la pli ke benang ya bat ula yo men sim ublai ubada hiar kum kaparo bat udo wan shong ru hau te hangne ngis ngutu ba la bau JISU la penbaptis kata ka wa Jordan ba la kiuno kumni naga bat hangta ke e ke bajia ba men sim jong ublai ulwan hiar hu kum kaparo bat ulwan shong hau te hangne ngis ngutu ba ke ei ka ba ka jingpynbaptis ya JISU KHRIST dengan pula nak khatnyo hakmiru ka tin na banang kada ong uni ulong khun jonga oba ye haba nasnyo ba e tikum ta ba ka tin jong blai kala kam khun sa chi sen pat ya JISU dei hakawa jong ka jingpynbaptis kat ba JISU udang kiu na ka ti hangne ngisngutu ba JISU la penbaptis ba hawa bala sngutu ba JISU kiu hi na kata ka ti kumta ba ka tin jong blai kala kham khun bang yo JISU hang ne ngi su thu ba blai hi la kam khun sai sin pan yo JISU KHRIST ti kumta ke e ka bajia ba Yohanes ba ula penbaptis yo JISU ti kumta hang ne kala ya thu lut baro ti kumta habai ule ke ne ka tin ge jong blai pin snu thu shai kedar ti kumta ka kren shapang kata ka jingpynbaptis tingi sutu ba ka ne ka jingpynbaptis ka dei ba nyen habot ka ei ka bau JISU ula ai ngi ya ka nuksa tingam tangi de ban vot
ye ke ne ke nuksa tikum ta ngan ya thu apnang jing phi ke ke ba unya ke demasru ulawan ho jisu men ladi pule na ka gospel ke jung ane slide ke lenong tertel pule tu kinsyam tiaden ba ong ke atrai bengin yo ai hima ki jong ki beneng bengin le ba jisu long ba don kam bon kapat yame tu ni kan mas ong kumno la ban kha yanga habang la teman la ban sut sepo jung ke kemi ban kha biang yanga reu jisu ul ai ke jubab don kam ban kha me na ka banu men sem tingi su thu ke ne ka thin ke jong lai hang ne ka ba jisu da mat le dehi hare ka la ban shisha de ban kha na ka banu men sem ti kham tam mengin kwa shisha ban yo I kita ki magi benang ngi kwa ban poi kita ki hima ki benang ni don kam ban shim me gene ka jingpynbaptis ti kum ta namar ba ta ka jinge jungi teng ni ong mengin nget ta ka ta ka jing IA ne klem ka jingle are ka tin jung blai ka kren lang phang ka ta ka jing IA ba ka ta ka jingle ngi hap snu thu bai hap don kam bangin nget lang yekine baroa ni nget da ka ta ka jing IA ban ngin ngai ru da kata ka jingle namar ka bail ka ong klem ka jingle ka long ka jing ya bi vi tikum ta ngin hap IT shau try lengba ka jing snu thu ka jing im ka jongi bai wei pe wei ti khnang ba ka ni ka thin ka jong blai ka nam long le no ei nak ban ta ka jing im ka jong phi tikum ta shu ka ni ka por ngan pule shapang ba kumnu ba u Petrus u yalap tikum ta la de pi pet bat nga na ki kam ki pastor a ka lenong na ka ba lai phra tike ka ba u Petrus hang tu ulayalap ong to pin ka la ka ba mon ba wei ro an pynbaptis siapi ha ka kyrteng ka jong u jisu Christ ba pin yo diang ya kita ki jing ai ki ba ken jamen se tingis ngau thu hang tu ka ba Petrus hang tu ulakren kadai ban pynbaptis siapi ha ka kyrteng ka jong no hang tu bagi ni ki sunran ke jong jisu ki apostol kele lab be ban pynbaptis ha ka kyrteng ka jong jisu Christ te shu la de pipet ne ki kam ki apostol hi si phoglen nong na ka ba saw phra hang tu ru ba Petrus ulakren ula hukum ya ki tu ki brio ki bla yo ya kata ka jingpendap lang mo man sim jong oblai uong ya ki uong nga hukum ya pi ban pynbaptis ya pi haga kyrteng ka jong jisu Christ tikum ta yo I lang ba ni ka thin jong blai ka mention dan kam ngi ba bangin pynbaptis dai bai haga kyrteng ka jong jisu Christ te shu ading pule ye ka ba poru ukran ti kham tam ni ki kam ki apostol khat khilnai kalin nong ad pule na du ka balai terter ka khot ka balai terter ti ka ba apostol poru ulelam hang tu shu ru ong ba la pynbaptis sipi te ki kilong la pynbaptis singi ha ka jingpynbaptis ka jong Yohanes tingam ta poru long dan kam pynbaptis sipi ha ka kyrteng ka jong jisu Christ hang tu ka wan ka jingpynbaptis arset kitu ki briu ka la pynbaptis ha ka jingpynbaptis Yohanes te ka mut ki dei pat pynbaptis biang ha ka kyrteng ka jong jisu Christ tikum tal ong ba kile sneu ikani bat kile kangu ikani bat kila pynbaptis yaki ha ka kyrteng ka jong jisu Christ ni sneu thu ang tu kawan asen ka jingpynbaptis bon teng kham tam ha ka jing im jongi hoi ngila ya ang ba ka tin jong blai ngila ya ang ba kini ki li sneu lang ba kinung yalam li sneu lang ba bon teng habing ipet lang ba ka tin jong blai teng ki apher Shibon don ki ong ba kamlong shu ban pynbaptis arsen lada kamlong kata ka badai hapshim hakata ka badai namar ka kyrteng jing jisu Christ ka dai ka badai tena kata ka daw por ulay lap deng jungki madon kam ban pynbaptis biang yaki haga kyrteng ka jong jisu Christ tikupta namar ka kyrteng ka jong jisu Christ la ban le shabneng la ban ma pikipok ban haga kyrteng ka jong jisu Christ la ban le ki kamba ni pila banyo ya kata ka jingkhya ha ka jing im jong pi dei tang ka ni ka kyrteng ma ka tin ka jong blai ka ong na ki Philippi la de puli ong ba onum don kum ka kyrteng ka jong jisu ka ba kham khrao ha ki benang
lani ka kendau lani hat bian juga kendau manam don kum kane ka kyrteng temut ka kyrteng ke dong Yesus Kristus ka dei ka kyrteng ka ba krau bor bat ka don bor hadu kata tileng ba kane ka kyrteng kemun ngila ban lai syam nai leng ba kane ka kyrteng on ma iki pop jemi tileng ba kane kyrteng mengin yoru ya kata ka jingkia ka kyrteng ke dong Yesus Kristus ka kyrteng Yeshua Hamasya ka kyrteng kabar don bor hadu kata tinggi don kamban ngai ya kene ke kyrteng di na kata hot aka chim jungi kibre ngakin ma ba ka tin ke jongplai ka ong na Matius arfu prakalino na ka ba khat khanda tu ko ong ba ujisu uong to kita lech ka pertai bada pelong senran yaki beriu paro bada penbaptis yaki haka kyrteng ka jong ba ukun bat umen sim bakho tingis ngutu hangtu kamu kata ke kyrteng tu ngis ngutu kawai ke kyrteng hajing sya ke kyrteng ka jong ublai kadai ke kyrteng Jehova ke kyrteng ke jong kun kadai ujisu ke kyrteng umen sim bakho kadai be ublai udai umen sim bakho Ujisu ru udah mensim bakhoji kini gede ki mensim ki jong ublai mensim bakhoj kemot uthau mensim jong ublai ne mensim jong Jesus Christ tena kata kajing syam mensim bakhoj kemot bala pensle ne bala sle ne la bala pendap du mensim bakhoj ki beriu ki yo ya kajing pensle te kemot Christ ru kadai katkum kam meaning Christ ru kadai bala pensle tena kata ka kyrteng ka jong Yesus Kristus kala theu lang mensim bakhoj kemut Yesus Kristus kadai ka theu lang tena kata kemut tepsila ong hake kyrteng ka jong TRAI Yesus Kristus kemut kalawan lang hi baro hangtu tingis ngutu ba hot ya ka jing shisha kala de hi pet ya ka tin jong blai hot bun teng ha ka jing im jungi ki brio hot ngaru ngadang long ubrio barang shibet ha kata ka jingai hot teng la IT TRAI hot ngala le aka na mata ka kyrteng ke jong TRAI hot ngala pai shu Jesus Christ ngala le aka hai teng ka jing imbrio ka don ka aka ka jing liap lo amar ni sngutu kamdai ka basuk ingi balong kista hai shi bon ki ding pengkyang shi bon ki jingale hot shi bon ngala hap aka ta ti kum ta rei wala nga hap rei namar balai ngala IT yala ka jong ka jing im show TRAI jing Jesus Christ tikum tawala lang hap nga phai biang ban nga pan map no TRAI kita kijing hap ke jonga ringong atra di tang hak mat jome ringam don lenti chano bangan phai ala ka jong kijing im hari ka lenti ke jonga ka dai be tang bangan phai sheme tang bangan pan map me tang bangan shakri me te nganam don na ka wei pat ka lenti bangala ban phai shi wei hari TRAI nga shong TRAI Jisu dai tang hak mat jome hari ngala iki baro bangan pendon buram seki waipat hari TRAI baro ngong TRAI ba melong shama me de kan hat nam tim jonga melong master nam tim jonga ban melong ru nong pen im jonga hari nam don ka jing pen im hang waipat tena kata lo ladang aham nga kelon kibriu ki kren nga kyong uba ming mentau la ham ngai uba ming mentau la kelon no te kumno pat udang lap yang itu kospa ti hoi kilok kijor ki ong ta don kilok kijor ki ong hoi dei men yang biang balai ba men ino don kam ba men phai chu ta ba dei hok ba mi dei ban phai dei shubu la dang ni kimi pa ngi le persha ting ting im ko ngu i mai pa ka por mi dang khna hadin ting ting is ngusi ba hadin kile pen i biang mai pa hari ni wan biang si ka jing ka tena kata hoi ba utrai jungi ulong kinran master jungi nakata nginam don lat ban phai shwei pa ka jing im ka jonga ka long bang hap dei be ban phai shu ban pan map no dei tang ma u bala ban map ya ka jing im ka jonga tanum don de ki wei pa rei namar ba ulong pa jonga bar ulong play jonga ba ulong ru Jisu bar men sim ko jonga tena kata ngat don kam dei ban phai tang shu
hot ngas ngu trim ya gane ke jong kane ka pursai ngas ngu trim ya ka du jong ngas ngu trim ladangi poi sata ke ban chia ki ding chungi re hangta ka long chiu nom an sha thang da ka ding ka jing than ka jing slang ki san ki bom chi ap hangta ki suet ki bom chi ap